megalayapost.news. Kajingsha pengat kendon an hadu Southly melapengat degi pulit ke Rinja Police Station. Kalong ke Bamla ban Pediang ni ke Bamla ban Sengau Thu. Ki pulit ki don Jingmut Ayu ban pengat kendon an ya kinong ilam ke Seng Balang ki batre na banta ke Jingba. 8 rem kilong kmi ha balit ban Senran Yuba Isaac Basayumot General Secretary ke HYC Seng Kmi ha Kajingsha khot hajar ha Rinja Police Station. Ya unong ilam ke New Trap Youth Council Yuba Isaac Basayumot la khot hajar banta ke Sengi hadi melapengat kendon an hadu Southly halor ke Jinglet kena drugs kaseng hakitan lapalang Rinja bokse bat kiwe di jaka la sakhiru ya kejing sanan lang hakini kejing lek khat hajar yo te unong ilam ke HYC da kinong ilam ke khat kaseng na kalyang ki katto kan ningut kilong kmi haba penrem ya kani kejing pengat kendon an ya kinong ilam ke HYC ki batrei banrat dingkhong new drugs kilong ba kani kejing lek ki pulit kalong kum kejing ai museum bat penslur shushu ya ki rius new banang penkandai yo ni ja jingdi penbuat blalong long shun bakrau ya ki umlang salang khamtam ya ki khana samla Kajing lek kini ki puler ro kabalai segmen sisa ani kain bangetan kat badon ki jakak so ai kendon ngomot umno so mukit yang periau jai kidang le yang kam ka baba mri man ki ka ki mot penyam periau ani ka pom somnya da kunne step ngin hampanya le mo kumangi ki usap pai sih kan menyebut ajaran pas apa Jingle jong ka HYC ke kala le ke bahatam hiken ta di kun samla jong ka snong jong ka dong jong ka ri berjaj penriu mo jingle jong ki kalong ban penduk jaj kini ki sniu re akan no kom bakini ki polis ki pengat kendon kumne kenya kini ki dekot jong ka HYC ngi mlak sutuk su bat ngim pe phang te ka ki jing mut jong ki atau ki kwa ban penroy ki jing sniu ban yap du ban yap lut ki kun samla senrang ne atau ki mut kan no kom ru ngi pe phang su ka jing sa ki polis ki dei ban kersan mo ya ka ki babah ki le habangi pej mangi paj ba ngi i bikile ka badai te ki dekot jong ka HYC Ndrei kan no korukom ken ki pengat kendon kumne ken ba trei nam tak babajing syaba ki pulis ru ki dei bania trailang ki dei bania sim bentalang ken ba ki penduk ki jing sniu mo namar ka pulis bat ki paj ba kalong ki don bentalang barok mo ndrei balai ki sim kendon kumne te ban pengat ki ain ban pen serkei kini kun samla ki mut bakin syong klikti no ban roy ki jing sniu nga perkat ngisgo persyak kenya ka polis mo la da kile kan ek rukom ngi pajba ngim so hap ken jing le joki ban sukem ban su pengat kendon ban su le kini kun samla ki barat dan khong ka jing sniu mo aja ka bikin ai ka jing kersan re ki le man da kumne te ngisgo persyak jur kenya ta ka jing le joki polis kamut entah hiken ki mut benang penjot di kun samla hiken da gumne te kinong di drop ru kinang yo mesim ken da ka polis ka pen i gum gine ki akor te da ka polis kan kem gine ki kun samla da penduk jing sniu ta ka pen i sai bakin penroy kenya kan ka jing sniu mo di kun samla kinang yap tekari ru kanang jot te jing sniu ru kinang jelei kinang long ba ai mesim man gine kinang di drop kinang slur mo kumngi kilong kemi te kasenjam ka bangin sim nang ne sakmat te ngin habi pensutu lut barokot bangin habi lek persyak hi ka sarkar tang kata ya polis namar ba ke ke baki kile ki de pensutu kenya baki lek ka babha tam de baki lek persyak ban penjot ya no mo ngi khot ngi wer ya ki selong kemi barokot bangi de pensutu banis nok tilang kenang bangin rat dang khong sya kana ki jing sniu mo kat kene ke jing jelei jing syai kun ti jongi wat langi ngim don syuk ti kun ki badang haban ngap ketun ringi perkat kalawe ki siu jongi
long ke banjie ki din habut ngi perkat nam tangi we tangi wer kenya barok ki long kemi ki samla ki bampat ngop hakane ka benta kini sim jing ki klik lang kenya barok khoj ban ni rat tang khong lang kenya kan ban sim benta lang ban support ban kersian kenya kini ki samla jong ke iswasi kenya Meghalaya Post.news